pynshisha ïa phi ba nga trai. Kim sngewsih tang ban shu peit ïa nga da Trai. Wat tur hajan jong nga ïa phi ba nga i Trai. Kam pher lada dei na sor, khapsor ne nongkyndong, hynrei ka sap jong ki samla ka la sei shabar haba don ki rynsan ïakob kaba la pynlong da ka phlim Dhaka Escape, ka phlim Khasi ban sa mih noh shen ha Bijou Cinema ha u bnai October mynta u snem 2024. Namar kawei ka samla kynthei ba dang dep pule ïa ka BSc na Synod College Shillong, ka la shah jied ban rwai ha ka phlim Student Bangalore ban rwai lang bad u Arman Disiar, uba dei u nongrwai u la bun tylli ki jingrwai ba u la dep rwai. Kane ka samla kynthei ka dei kaba la tip kyrteng kum ka Iban Pyntngen Kurbah, kaba shong ba sah ha Mawngap, East Khasi Hills District. Ka la shah jied ban rwai ha ka phlim Student Bangalore, ka dei hadien ba ka la poi ha ka final ha ka 4th Khasi Dancing and Singing Competition 2023 ba la pynïaid da ka phlim Dhaka Escape. Ka kyrteng jong nga ka long Iban Pyntngen Kurbah, nga dei na ka shnong Mawngap. Te ha kane ka por nga don bad i Bah Arman ba ngin ïa record ïa kane ka jingrwai mo kaba nga la shah jied na kane ka 4th Singing and Dancing Competition. Te nga ai khublei ïa i Bah Section, kumjuh ki nongpynïaid baroh jong ka phlim Dhaka Escape. Namar dei lyngba jong kane ka Singing and Dancing Competition ngi ïoh ka lad ban wan ha kane ka jaka mynta ba ngin pyni ïa ka sap kaba ngi don mo, ka long ka lad ïa ngi. Ha ka 4th Khasi and Dancing Competition, ka first round te ngi don sha da ka online. Te la dep mynta ngi don sa ka semi final. Final te ngi la don offline hangtei ha Mawkhar, kaba ngi rwai beit pyrshah mo bad ki judges jong ngi kiba don ryngkat bad ngi ban bishar, ban peit ïa ngi mo. Ïa kane ka jingrwai jong ka Iban Pyntngen Kurbah bad Arman Disiar yn sa shad da u Tyngshop Langkhmat ka phlim Student Bangalore, u Phira Dohtdong bad ka Shirlin Khongwar kum ka Puron bad u Bahduh Golden Suchiang kum u Tyngshop. Kum ban shu pynkynmaw, na kane ka 4th Khasi Dancing and Singing Competition jong u snem 2023, la dep jied ruh ïa kawei ka samla kynthei kaba kyrteng Eibenta Tang na ka shnong Mutyrshah, West Jaintia Hills District, ba la dep rwai bad u Ram Suchiang ïa kane ka jingrwai ban sa act hi da u Phira Dohtdong bad Shirlin Khongwar, ka phlim Student Bangalore ban sa leit rung ring dur sha Goa bad Bangalore. Kumjuh ruh ka phlim Dhaka Escape kaban sa pyni ha Bijou Cinema ha u bnai October 2024, ka dang pynlong biang sa ïa ka 5th Khasi Dancing and Singing Competition ne ka jingïakob shad kob rwai kaba san mynta u snem 2024, kaba dang ïaid shait shait mynta ïa ka semi final. Ha kaba kane ka jingïakob yn jied nongrwai ban rwai ha ka phlim Lion India bad nongshad ha ka phlim Student Bangalore, bad kumjuh ruh yn jied Tyngshop bad Puron Synran ha ka phlim Lion India ban sa ring dur da i Kiki Garot. Ki nongrwai ki bun, ki nongshim bynta ki nongrwai bad nongshad ki bun. Te nga la sngewkmen mo ba nga la shah jied na pdeng jong ki nongrwai kiba bun. Nga long iwei na kiba shah jied ban ïoh ka lad ban rwai bad i Bah Arman ha kane ka por. Ha kaba nyngkong te sngew nervous hi ba ka dei ka por kaba nyngkong. Hynrei ngi la rwai, ngi la practice bad i Bah Arman, ka la biang, ngi la biang, la bit, ngi la pyrshang, ka la long. Khublei shibun ïa i producer ne nong, i dei trai jong kane ka film Student Bangalore, kaba i la ai lad ïa nga sa shisien ma ngan rwai biang ha kane ka film, kumba nga la dep rwai ha ka Dhaka Escape. Te kane ka film, kane ka film jong ka, kane ka jingrwai dei ka film jong ka Student Bangalore, kaba la produce i Bah Section. Te sngewtynnat ha kane ka por ngi don lang bad ne i Iban, iba ngi la jied na ka Khasian Dancing jong ka Dhaka Escape. Kane ka dei ka jingrwai shad ma. Ka dei jingrwai shad, sa shisien ngin khih met biang kan, kumba la pynkhih met ha ka Dhaka Escape. Te sa shisien pat ha kane ka Student Bangalore kaba kin sa pynlait shen hapoh cinema. Te kin sa khih met biang kan, ba la dep pynkhih met shisien te sa shisien pat ma. Katkum ka nga hap sngap, ngi hap ïa sngap mo, katkum ka jingrwai kaba nga la dep shna, nga la dep mang lypa na bynta ka film. Te nga jied ine ruh dei ba i hap ïa kane ka sur mo, katkum ka jingrwai kan. I biang ha, i la trei shitom ruh kan nga la pynhikai bha i. Te ngeit skhem ba ka jingtrei shitom jong i ka long kaba jop kata hi. Te kum ki khun samla ngi don shibun ka sap kaba ngi don. Te lada ngi shu shong ha ïing ngin ym ïoh ban kiew ha ki rynsan ban pyni ïa la ka jong ka sap kaba ngi don. Te lyngba kine ki program mo, singing, dancing competition kaba la ju pynmih na ka por sha ka por. Man u snem sha u snem ngi don kat, ngi ïoh kata ka jingslur ba ngin kiew ha rynsan ban pyni ïa la ki jong ki sap. Lada ngi long ki nongjop lane lada ngim long ki nongjop ruh, hynrei ngi la don kata ka jingslur, ngi la don kata ka bor ba ngi lah ban pyni sha kiwei pat ba ngi don ka sap. Bad lada ngi nang ïai trei shitom ngin sa poi sha ka thong. Phi shait rwai hi? Nga ju rwai tang ha ïing mane. Tang ma. Te sngewtynnat ïa kata ka sap ka jong phi te ki jingrwai jong Bah Arman, jong Bah Ram, phi shait sngap? Shait sngap, ïa. Phi don em ka jingdonkam por ba phi sngew jingrwai jong ki, phi don em shisien ka sngi ngan rwai lang bad ki? Ka don, hooid, ngi don. Ngi kwah mo ban ïakynduh markhmat, lehse ïoh ngi lah ban ïoh ka lad ban rwai lang ruh. Kumba ngi thmu ban long lang kumba long ma ki. Te mynta phi la ïoh rwai? Hooid, la ïoh rwai. Sa jingkynmaw jong i phi. Sa jingkynmaw. Da ka hit Student Bangalore. Te phin dang bteng ban rwai ha program ïa ne phin leit noh ne shi khmat ka sap jong phi phin pynkut noh ne dang rwai? Dang, ngi dang ïoh ka lad ngin ïai bteng beit ban pyni ïa ka sap ba ngi don mo. Lehse ha kawei ka sngi ngi lah ban long lang kumba long i Bah Arman ruh. Ngi poi sha ka thong. Te Bah Arman, kine ka jingrwai phi shna hi ma phi ki lyrics ki? Ha, ïa kane ïa ki lyrics, ngi la pynbeit lang ki kyntien jong kane ka jingrwai. La pynbeit lang bad i Bah Section Syiemlieh. Te la pon dur lang ïa ka kyntien jingrwai te ka sur te nga shna hi ma nga. Ka mut hap phin rwai ma phi phin shad phira? Ngan rwai ma nga shad phira. Ai lad biang phira sa shisien ban shad. Te bok phi ruh phi lang ka jingrwai. Ta. Phin wan mih. Kyrmen skhem i. Wan rwai ma. Ban sa jingkynmaw. Ta, ta. Te kane ka fifth Khasi Dancing ka la ïaid mynta phi dang phin ïoh bishar biang mynta ban jied ïa ki samla dap sap? Trai ka lah ban long kumta hi, ba ngan ïoh bishar biang ha kane ka, kane basan mynta ruh. Te ngeit skhem ba ki samla ba don sap kin ïa wan ban pyrshang mo ïa ka sap ka talent, ïoh lehse sa shisien pat ngin sa jied biang ha kawei ka next film. Te kata ka khubor ka jong phi. Te katto ngi kwah ban kren bad phi namar ba ka film Dhaka Escape mo phi la shim mynta. Te ynda la mih ka film Dhaka Escape, ngi i ba ong ba phin sa ïoh ban ïoh leit peit mo. Hooid. Phin ïoh ban leit, phin leit peit ïa ka film Dhaka Escape na jan mih. Leit peit. Leit peit mo. Hooid. Phi leit marwei ne phin long paralok ne ki? Ngi lah ban ïalam lang bad ki paralok. Phi la ïoh free phi te. Nga te la ïoh free, te ki paralok te nga hap ban ïalam. Hap ban ïalam. Hap ban. Phi la don em ki paralok jong phi ba la kwah bha ïa i ïa kata ka jingrwai na ka Dhaka Escape ba la jan mih program? La bun em ba kylli phi? Ki paralok te ki la tip mo, ki la bna khubor ba nga ïoh kane ka lad ban rwai kane ka film Dhaka Escape te ki la khmih lynti hi ban ïohi noh ïa ka. To long bok ba ka Student Bangalore ba rwai ma phi ruh. Ki briew kin sa shad, kin sa leh reel, kin shad ka bus, kin shad picnic, ki rwai jong phi. Bah Arman, sa shisien kut ïa kane ka jingkren namar phi, phi bishar ïa ka film Dhaka Escape. Bad phi jied ruh ïa kine samla ruh lyngba ka film Dhaka Escape. Alright. Film Dhaka Escape ka la jan mih ha Bijou October. Te phi la kwah ne em ban ïehnoh bad ki paralok ki la kylli ne em ïa phi ban? La kwah dik dik ma, namar ba kawei ruh la ïadon la ong ba ïadon mynta lang, nga don mynta ha ka jingrwai. Hooid ka film ngam ak da tang ba long kawei long ka jingïa support ma ai mynsiem lang ïa iwei te. Para ma ngi lei khamtam la kwah dik dik. Te ki paralok jong nga ki la kylli nang dang mynshisngi ruh dang ong ïa nga ba lano kato ka Dhaka Escape kan mih ma, namar ki la i ba la wah ki flex ha kylleng jong kane ka sor ma. Te nga ong ïa shah ïa ïap sa ka tarik ngi dang ap khmih lynti ban pynlait na Bijou ka tarik, ba kin ai na Bijou, te da la dep ai na Bijou te kin sa pyntip pat. Ki bun ma, ki bun ki nongrwai kiba trim ba trim mong ki nongshad ruh, tang ba long ngin shim tang nongrwai kane ka por. Te ki bun ki nongrwai kiba trim ma, kiba dang kham lah kiwei ruh ban ïa mih hap ong noh. Lane ïa nga ruh hap ong noh tang ba long ngi hap peit pat katkum ka jingrwai. Ki don kiba biang ha kawei ka bynta, kum ka jingrwai love song, ki don ka biang ka jingrwai ba hit, ki don jingrwai ba long sngewsih kumta kan. Long ngin ym ong ruh ba baroh khoit u ba nang lut shu kum nuksa kum nga ruh ngam lah ruh ban ong ban rwai kum ba rwai u Ram. Te nga ngam lah ruh ban rwai kum ba rwai utu uwei nuksa kumta kan. Te nga tharai ruh kitu kiwei kiwei te ngan ym tip ruh ba ki lah ne ym lah ban rwai ïa nga, kumba nga rwai nga, hynrei nga, ha nga te nga long kumta. Te nga shu ngeit ba, nga shu ngeit skhem ba nga tharai ki long kumta hi baroh khoit. Te kumba ong mo, la ka jong ka jong ka sur. Na la ka jong ka jong ka sur. Uwei ha kawei kaba jem, uwei ha kawei kaba eh, mo, u lah ban long kumta kan. Te ngin pynïahap kumno ban pynïahap ïa ka sur, ïa ka sur kynut bad ka jingrwai kaba nga shna, te nga hap jied em ïa kano ka briew, lane uno u briew uba ïahap ïa kata ka sur kaba nga shna. Kane ka jingrwai Student Bangalore phin pat ïoh kyrteng em? Em, pat ïoh kyrteng ruh kane te ngin sa peit hadien. Ngin hap wad ka kyrteng kaba kham khring bha. Khnang ba ngin pynïahap bad ka kyrteng film. Sngewthuh ïa Student Bangalore te long film. Khublei shibun bro. Ta khublei shibun.